Ka jingsahkut jong ki bill kiba kot da ki klur tyngka ha ki tnat bapher bapher jong ka sorkar jylla kaba kynthup ïa ka JJM ha ka tnat PHE, ka la pynlong ïa ki association jong ki kontraktor kiba na ki district bapher bapher hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ban ïalum lang bad ban ïashong jingïalang ban ïapyrkhat ïa ki kam kiba shah ktah ki kontraktor. Ha kane ka jingïalang kaba la lum la lang da u Bah Welcome Langi, uba dei u President ka All Jaintia Government Contractor and Suppliers Association, ha ka Community Hall jong ka Dorbar Pynthorumkhrah Golf Links, ka la don ka jingïapyrkhat ha kaba ïadei bad ki sienjam kiba kum ki kontraktor ki dei ban pynsngew sha ka sorkar jylla halor ka jingbym ïoh ïa ki bill mynta la palat snem, khamtam haba ïa ki kam ki la dep ban pyntrei. Ha kane ka sngi, ki association kiba la poi lang ki kynthup na ki district kiba hap hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia, bad kumjuh ruh ka jingai jingkyrshan na ki kontraktor shimet, bad da kawei ka sur, kane ka jingïalang ka la thaw noh da ka Joint Action Committee, kaba la ïalam da u Bah Welcome Langi kum u chairman, u Bah Plielad Tiewsoh kum u secretary, ha ryngkat ka jingïadon lang kiwei ki nongkitkam kum ki dkhot ka Joint Action Committee. Naduh snem 2019 haduh 2025, namar ki pyllait tang khyndiat khyndiat. Kumba ngi la dep ïathuh man ha kane kumba la dep. Nangta nga sngew ba ngi donkam ban ïakynduh pat ïa u minister ha ka jingïarai lang jong ngi mynta ka sngi hangne hapoh Shillong, ban ïakynduh ha kano kano ka por, khnang ba ki sorkar lane u minister un ai ïa ngi kine ki jingshai kaba kham bniah na bynta kane ka snem 2025, namar ka dei ruh ha ka por Christmas, namar ngi hap pyndonkam ïa ka pisa, ngi donkam ha kano kano ka por, namar ka jingleh kmen Christmas ka la dei ka por. Te ha kata ka dur ngi kwah ïa ka government ban pyllait noh ïa ka bill jong ngi katba ka kloi lane katba ka lah ban pyllait ïa ngi. Khnang ba na ka liang jong ngi ki kontraktor ngi sngew ba ka don hapdeng jong ka jingkyrduh pisa mynta u snem. Khamtam la long ka por kaba la sah la slem. Te ha kane ka por nga sngew ba na ka liang jong ngi, ngi la ïakynduh lang ne kine ki rangbah, ïa kwah ïa kajuh ka jingmut ba ka sorkar kan pyllait noh kham kloi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.